Ban ong kum ni di phi. Kum ki nong trai ki ba I ki jong a. Phi dei ma phi. Ba pendap penbiang. Ya ka yin ka sem ku jong a baro. Ka jaga do ujur ujab. Para kilang baro. Dei de ka jing jaus ep ka jong phi. Kadai kata ba. Mat kalong, mat keliang yang ni. Dei ling ba jong phi. Ba ai kam ai cham yang ni. In salah ingin pendam ikin jinon kam hayang hasem. Ringkat kumjuru nila ban kadang yang cintan ka kepo jeng ni. Oi, kadai kata waret. Hoi kadai balet jingai kam jong pi. Kadai balet ke bapi ang. To kata kam ni lai. Ndrei. Aku ban ong ya phi ka ni ka we. Ngam kwa ba phi nong sa ki nong trai ki jong a. Ni ki jong no ru. Ada sipo ni khat sat snam am. Pinya trisa ban nga. Nganu ban ong phi di ki bi. Ngaru kan isi te. Ada phi long sa ki nong trai ki jong a. Baru aqua iwe pa iwe bapinya kiyo bapinya long malik kombalong mga hakawe kasi pimya kwa si bapinya kiyo siya drong lasay la sisi Hoi, ikwa ba. Ban ngi apkerman satanya katahi. kamentoy much up ikajing kerman klem kajing treminan mitip kajing im kajing iki video am kolong tik kum kakot pulih abangi haban